Chipra Tent House Ban penriam ye ki ying jing khawai ban penbang ye ka sound jong ka shat karwai pat chibun ki tiar ngi ai wai ban pensa jing kan mau halor ka jing dam balai snem jong ka jing ai jing shakri jong ka sang bhalang HYC ha omden ki dekhot jong ka sang hanin ka si kata ha ka arpulai terek upanai naiwing arhajar arpway ki penlong na ka jing kendu lang jong ki dekhot ka sang ha ka jing wan saki jong ki nong yalam ka sang na nong po circle ki dekhot ka sang na Riboy district bat kumjuru ki dekhot jong ka sang na ka sang kimi ki ba kenthop yo ba ar khar jarin uba Jason Lennox nongrum uba Mission Tron uba Hercules shooting lembat kiwei hakene gasngi la yoru ye kajing penskam ye kinong kitkam ki bathamai ki bakentup ye ba Jebes Madur kum president u plus shadap kum general secretary lembat kiwei ki dekhot ki bathamai jong te ka circle nong kitkam pura jong ke HYC piaban shim ni kentin smai ki kentin kular ki balabu bet hakan ga kernit jong garti punya trekam jong seng akentu ye hi opin shim ni kentin kular dah kejingkit klik dah kejing tipriu de belai bat kham tam dah kejing ye kari bat kajap neriu nyo trek jongi ngan pen puli manga nakmat ngakentu ye hi opin bot renti nadin jonga dah kejing tipriu de belai bat kemasim ala kajap penriu ngikular scam bantrai hak klaim kan randin ye kari bat kajap penriu nyo trek Lembag Hanyo Trap Youth Council ai bau belai nong bu nong thau unlam lenti bat pen side board yang i hagi por barok tur sebrang hakane ka ju kasngi la punkut ru ye ka jing ye komrwai ka bala peniaj na gane ka seng jong ka te ka circle bala la ru ban ai ye ki khusnam se ki nong job bat ka iban ri marban yang kala ra ye ka nam la du Ikong Magdalene Sokumi Maulong ibidai executive member jong ke KHADC ibalong ru hagjo ka por MDC jong omsning constituency ilawan poi kum ikong san Vice name jong KHADC Union Circle
kasih bayar, dekat kasih bayar. Oh ya katungin petroi, oh ya katungin ketiu, ya katungin peniar, bahkan sangka jadri. Kilong kami baba kun beran keleng hai ka madan ka jing ai khubelai bakar pang ya phi ka ni ka janmit nginget scam bakani ka ni ka sni ka bakar pang ka bangi baro ni la amdut ka jing ya lenti jong ka HYC ling ba ki lai snap nginget bakani ka jing ya lenti ka jong phi kam dei ka jing ya lenti ka basuk pilamat ki rai dam pilaya mat bun ki jing ki jing tenju henry pilong kum balong menta de ka jing ya lam lenti ka jong ublei hadu pinam mat ya ka ni ka sien jam ka balai ha ka ni ka sni ni ai kublei ru kita kinong penwandur kinong sandur ya ka ni ka seng bangi nget scam baka ni ka seng ka don ka jing shakri ka bas scam ka jing shakri ka bakelut ne menta ka ri baka jat benriu bat iki pateng ki bansawan habang ibet nakapor siya kapor niyo babun ki jing kala bun ki jing ni mat henry nga suban ong yepi ditang ka jing teli ka jing bat ka jing start pangila ban poi siya katha ka thong ka jing job ngamli rai man yang ni kung kata ka nong yalam ban ong ba da shisha hakini ki ski ki por ngi ya kata ka jing rum ba ka jing per jat jing per niam kala rung haman laki dong man laki shnong ban ni susi kung kinong yalam habang iyo baka jat beriu red pat ke jongi lawan bat ben paria lawan non ben sniu da manu henry ni dei ke jat beriu ke berit pat kum ta idon kami ke jing teli ke jing ya ke jing ya long gawe ho ni mat ke jing henry weng ni kata ke jing siem ke jing bishi ke jing pihun weng ni ke jing ya tan telai ni don hang ni bat penhai ke kam ni don hang ni ban trai shitop kum kinong mi khamat ru hang ni ngadon kum kalong kami kamdei ka masuk ni syong tak syuki ka bajam bun kisha ki tharengi ni don kata ka mensiem ban syakri ka ba kai ka kamram ka jungi ginomi khamat ru ni ban syakri ban le pha yikiwe nimte ka kan ro ka bayar ndai ngi bu en ka bi ka pelun ka bahe banyak kedup lang banyak trai lang asenda bat phi ki ba ni nge scam ba phi ki nadu ki basang ya ki HYC nadu ki no ket kamru pidon shidi shisha ki paya ki bascam nginget scam pin kindon ta motif ka vision ba ka mission ha bigi tray ni don kalu no ka jingmut nginget scam bingin poy shak thong da ka jinge tray lang ka don da ka jinge ba ka jing tip lam bi wei ni ni kisi ka jinge tan talar ka babun le se ka jinge lenti ka jongi hang te constituency ru baro shikata da du ka ski ka bangi job ni la law uniform ka jongi bat ni dei ki nong mi khamat jongki parti baro inamar ni don kamen siem ban tray ni don kamen siem ban shakri ni don kamen siem ban shakri kup shiliang usam shiliang ni don ka ban siem ban shakri ye kita ki duk kisuk ngem dem dei ban pet khamat shiliang yanu ru ke ka pakta mat li mat yong ni kisni ka ni kising sha nyon ben ben sha pet ben jongki long kami ngasoban ong ye pi kum kilong kami ru wan num tiek mi shkamat habadon kanu ni don hang ni banyak tray lang ban penpha hakakam seng bahalang lada teri tang wei ni nampoi sano na takadau giru start yong lada pipo sniu marwei kata ke jing po sniu ke jong pi kasakut ke jing po sniu andre lada pipo sniu bat pila ban penget ya kata ke jing po sniu ke jong pi hakakenhun ke jong pi kata ke jing po sniu kala bendei ke reality lana ke jing urlong kapapakah ke jing jong kum ke kenhun leng bagi ni kisnam ke baladap ngilakiu ye ki theppa jong ka jing sha tenju ngila cross ye ki umba jong ka jing sha iben ngila yat ya kelenti jong ka jing per simut nri aingu yu boleh no thu no bu no thau udar kat lang bat ngi lala bat no elo jong senyang ban hei ban syakri ya kari bat ka jam nri jong hi compare laki red compare laki krau riu senyang nam ta bantai ya kari bat ka jam nri unom sep ei no lano